Nengkong ngapan pau ya kijing ngongo ka bakraw oblay. Namar gani galan hai gani ka step ya ka bawai ha pedeng jongi. Ya ka bangila bani puson katu kat ni na gani ka ketien ka jong oblay. Lemba gani ka Good News TV jong ka jingi seng samla KJP sinot sep ngi. Kabenta na ka ketien ka jong oblay ya ka bangakwa ya ka phang banyalam jingmot ha gani ka step kalong. Nang no ngan sedang banyo ya ka jingkemen. Kayin jong pi kalong ka babiang tam ban sedang ya ka jingkemen. Pila ban ya per bat nga syapang kani. Henry nga penting kena baka yin jong pi kalong ka babiang tam ban sedang ya ka jingkemen. Kaketien ka jong boleh ha ka kitab Genesis kelenong ka baar kadekat ka bakat pra. Kayat ho yangi bau try u bau blay u angru ambit yo briu bau sa marway ngan thao yo u kanong sumar lem kababiang hanging yo yo briu ha kabasdang kalong ka jingkemen ka bau blay ula airu ya kabor yo u ban bo yo u ha ka kper eden ban sumaru ya ka bat ngitep ha ka ni ka kper ki don, ki jingbam, ki dingso, ki babon chat ya ka baublay, ulabo. Henry, kalentiya ka jong ubriw, ulajit, ya kalenti, bat hala ka jong kamon ka jong u. Bat kata kamon ka jong u, habang ipay ngiyo bauya ya kata kalenti ka badum. Namar bauya, hala ka jong kamon ringkat bat kata ka briu ya ka baublay ula ai hau ula syukor ya la unong tau baka ketien ka jong blay ka ong ladau trai tei ya ka yeng ki minot le no ki batei ya ka paralok ngi em ha kisngi shibong bangiman ya ka jing ha ka jing ya lenti ka jongi shisen perkhat Ketien ka jong blay ka ong. Ladau try tei ka yeng. Kiminot le na bantay ka. Ngiemru akis ni. Magdon shibon ki briu ki bastat. Habang iparkat bantay la jong ka yeng kasam. Namar ngidan ki briu ki bastat ki bala ban yarap yengi. Ban penbiang ban penbet ya kata ka jintay ka jongi. Ban pen itenat ya ka. Ladang idon kam. Ya kapisa, ya katengka kini kisngi. Kidon shibon, kibang ya kabakila ban yarap yangi. Hakilenti ki baper. Ya kabangila banyo ya kijing yarap naki. Henry, wat ladangi hakini kisngi ki basok. Namar shibon ki briu hakini kisngi. Ki kainsting. Haduk kata-kata bantai ya kelong ying long sem ke jongki. Dan kibas ngau tenat bandon syabar banyo ya kajingsuk dan kibas ngau tho bakla kamyo ya kajingkemen syabar ban na yeng parlok bait ladap hidan kum kani kajing ngau tho ngatharai pila bakla shibon Henry shisin bangila dono ya kajingkemen na yeng kamot ba kajing ka jongiru ngilado ya kata kajing kemen kamot hakido nuon ki jongi kajing kemen kamot haka imlang kasalang omla banyo ya kani kajing kemen ladangi sedang nasyabar lai jong kayeng kasem ka jongi ken mau ki ki banabar Kemla ban le ban ai ya kijing kemen ya pi. Henry ngas ngau tho ba ubriu udai ban sedang ya ki Ki baben ngau ba ban sedang kalong nala ka jong ka yeng ka sem ka jong u. Ngiken mau naka ketien ka jong blay ka ya tho. Bau eli lendo ka jot ka day ka yeng ka jot ka day. Namar ba umdan por. Ba laki kon hayeng.
Don shibon ki yeng hakini kisngi. Ba ulok bat kalok. Kim don por iwei pat. Ni bandon balaki kon. Habangi kwa ban pen ken mau kalong. Ladap hi kwa ban kemen sedang na yeng. Bat ki kon ki kti ki bahayeng ki bahasam. Kata ka jing kemen jong pi kanne junom. Habangi lek sekikam ki jam ki jongi. Lada ngimi na lagi jong ki yeng ki sem ki jongi. Ringkat lem. Bat ki jingnya. Ki jingnya au. Ni snow tho ba kata ka sngi. Kamla syu ban ai ya ka jing kemen ha ka jing im jongi. Tungin ya perhat ya ka ni ka jing mayan. Ki badan ha ki yeng ki sem ki jongi. Ka jing jot ka jing pei ka jing pra ha ki ni ki sngi. Ka dau ton rai ka long ba. Ki kemi ki kpa. Kim don por. Ban ya don ringkat lem. Bat ki kon ki kti. Henry ngi day ban snow tho. Baka yeng. Kabangin tei. Kadai kaba ublay ulabo karpang yengi. Kabangi ken mau naduk kan ke kitab Genesis. Kabangi leya keren syakmat. Ngidon kamban snow tho. Baka yeng. Kabangi don. Day kaba ublay ulaay yengi bantai. Namar kata kadon kam yengi. Bangin sedang ru ya ka jing kemen ha ka jing im ka jongi. Day na ka yeng ka sem ka jongi. Kan mau day manu kibala ban ai ya kata ka jing kemen ha ka yeng ki sem ki jongi. Ha ki ni ki sngi. Para bangai be i. Para mensim ki ba kordor. Kan mau day lemba ki kemi ki kpa. Ki kon ki kti ki jongi. Ki bala ban ai ya ka jing kemen. Ha ka yeng ki sem ki jongi. Ka kitab Hosea ka ong. Yau pai lang jonga la penjot. Namar bom don ya ka jing tip. Parlok bai i to tip. Ba usoitan udon kum unong tu. Bala ban luti. Ya ka jing sok ha ka jing em ka jongi. Ha ki yeng ki sem ki jongi. Ha ki ni ki sngi. Om tang kata udah ap kemang ban penjot ya ki yeng ki sem ki jongi. Ketien ka coblay kapan ken mau yengi. Kaba usoitan u ap ya kita ki bangai ban ap tap ya ki. Kenang ba unyo ban nguat teli ladangi puli. Na ka siti ka banengkong si Petrus kalanong ka pasan ka dekat pra. Kat kani ka jing syarkai. Hatu pin le sting. Hakaban sumari la jong ka yeng ki sem ki jong pi. Ka yeng ka jong pi. Ka don kam. Manu ban long try. Para bangai bi i. Manu ban long try ki yeng ki sem ki jong i. Hatu. Day. Mapi. Bat usoitan. Na day mapi bat ublay. Lada day mapi bat usoitan. Ngakwa ban ong hakani kapor. Snow baha. Ban ya kam jengai. Nakita kijing mot kijing perkhat kijang pi. Rela da pi day. Ma pi bat ublay. Wan syajan jong u. Namari ya kaba ublay unyo ban kerku. Ya kajing im kajong ki. Kajong pi haman magasni. Kenang ba kajing kemen. Kanlong kabasdang. Nalaga jong ka yeng kesem. Para bangai be ki ai ki bangi don kam. Ban sedang bat ban don ha ki yeng kisem ki jongi. Ha ki ni kisngi bangin yo ya ka jing kemen. Kabaning kong kamar kabat don kam tam. Ha ki yeng kisem ki jongi ha ki ni kisngi. Ban yo ya ka jing kemen. Kalong ya ka bangi de ban don ya ka ni ka tiar kabat don kam. Kabang yemla ban yo i. Dakik madok ki jongi. Nrei kata kalong. Bangi day bandon. Ya ka ching i. Iwei koren. Kat lai ka dekat. Kapan ken mau yengi. Siapang kata. Kabar pan. Kalong kamar kaba kordor. Kabang ila ban yo i. Kadai ka Bible. Namar ba kalong.
ka ba krau tam ka Bible ka bangi ye ka long ka tin ka chong play ong ka ching ruai ka balai ka wei pat kamar ka ba kordor ka ba don kam bandan ka dei ka jing duai sieng sisem kanang ba ublei unyo ban kam kenti ya ki yeng ki sem ki jongi hakini ki sngi ki ba e ka wei pat kamar ka ba kordor ka long bakandon ka wei ka ching long ka wei ka ching sngo tho ching mot hap deng pa ba la jong ka kmi ki khon ki kti ya ka bangi dan ka wei pat ka ching bo ka ba kordor tam ka bangi dei bandon ha ki yeng ki sem ki jongi ka long ukres un long ukli jong ka yeng ka sem ki jongi Komangi ong hakani ke ruai sam ka ba sispa arfunyo hakadak ka ba ar la dau trai tei ya ka yeng kiminot le no e ka ba tei ya ka namar ka tangin snow tho bantei ki yeng ki sem ki jongi ki ni kisni dei ka bangin tei da la jong ki kti ki jongi rei ka bangin persyang bantei ki yeng ki sem ki jongi ki ni kisni daga do nuot ka jongi baro kanang ya ka bangin yo ban mat ya ka jingkmen bat ya ka jingsuk ka jongi namar kata ladangi kyo kwa ban yo ban mat ya ka jingkmen sedang na yeng ringkat lembat ki bahayeng hasem ki jongi ringkat lembat ki khon ki kti ringkat lembat kita ki ba ki ba thon ki jongi kanang ya ka ba usoitan onum yo banile persya ya ka jing ka jongi iwe Leunis nay ban kerku, ya ini kubor iba kendiat akan gestap. Naga bantah ka buram ka jong u. Tung ini duai akan kapor. Ablay shem yangi akan kapor. Ya kabangin la ban long ko kenrat ba ye akan gisngi ka bangi Akan long kisngi ka bangi mat akan jing kemen jong ka jing ka jongi. Day na mare dangi sedang ban sedang ye kata. Na syabar jong ka yeng ka sem ka jongi. Sya ya ka bangin sedang ya ki e. Baro ha ka jing ka jongi. Na ki yeng ki sem ka jongi. Kanang ya ka bangin yo ban mat ya ka jing sok bat ka jing kemen. Kanang ya ka bangin yo ban mat ya ka jing don ringkat ka jome. Bat ya ka ba mehi men sngow baha. Ban kerku ya ka jing ka jongi iwe. Kanang ya ka bangin yo ban mat ya ka jing kemen. Kam tam hai kini kisngi ki ba ya ka bangi dei ban yai pediang au blei kini ki duai ka beret ki jengi kini step ha ka kerteng ki ba thiang tam jong trai jengi uji su kres ni duai amen